Hagenegi Eucharist bequit in Duai, Nagabendaga Jingja Tide, means Bamjukut, means Siam Jung, Arius Puwe. Sibling wise, Samas bequit number Kandai Pulang. Mendagasni Kabalanka Kenmao Burom Yao Charles Lavanga Bartki Paralog Jungu Kabala Shayap Nagabendaga Jingyap Nagabendaga Jingate Ninduai Ba Lembaga Jingya Silem Junki Niru Nilonki Baskem Haka Jingate Iduairo Nagabendaga Jingtumu Baper Jungi Baka Bor Jisu Nampao Hangi Mangi Kerlip Mat Kamdame Haga Jimpen Kare Jungi Nagabendaga Sngi Buram Pentecost Babhara mangi ngilong kiba kongu ya umen siam bakuit ya trailang badu men siam bakuit man ka kerlip ma janga jingem jangi ha kerteng upa badu khon badu men siam bakuit Amen. Ka jinga e jango trai jangi u Jesus Christ but ka jingi jango play lem but ka jinga sulak jango men siam bakuit kindon rengkhat but pi barong Rengkhat bat piru. Ko himan ko para tongin sangash par ban ko slai khalor kamen siam jangi baro ki pop ki bangilale ni bon sin ni khanglat ya kamen siam jangi ban khair shau jisu namar ni pinkit ki pop bat ni khalalang shisha ki mau jing tut ha ka jingem jangi kamdame ki pop ka bangile ha ka do ka khanglat ya kamen siam ban ya mat ban ya khandu ban ya kamen bat utrai Kane kalang ka jingte jingkum kababon sin ngilapa ka jingim jangi nginangai tia ki pop baro kabab mi na ka jinglong jangado ki jingkran jing khana jangi ki jingle jingkam jangi krampa hakane ka por janga jimpen kre ngindupla ban kongu yaw men siam bakui bawun seiso hapo jangi Try Jisu map ingi site good ingi na kinigi pop baro nga pla au blay badon bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jim parkha daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palat janga daka jingle palat janga daka jingle palat bakrao e janga namar kata ngakarpadi ka maria bakhui kabayaisa ka teisoti ya ki angen ba ki ri khoi ba dia pi ko himen ko para banduwai na gabinda janga how try ublei jangi ublei badon bor baro ni sune yangi badandala ma pi ki pop jangi unyalam yangi sha ka jingim bam jikut Amen. Try again, Rako Blay. Isne Ani. Try again, Rako Blay. Isne Ani. Cristo Ram. O Cristo Ram. Konong penim jangi penim yangi I cannot go play.
duwai ngibu paro ke jing tumo jangi don bon ki bapang ki bashitam ki bakar pare ke jing duwai nangi nginangai tie ki bara shau jisu don ro ke bashim menda ha ke mas bakoi ke bapang ki bashitam ikin mau i pi bara ke bashim menda online ha ke mas nagabinda ke jing tumo jampi baro ngi duwai nagabinda ki ba sakama ke bela sakama ngi duwai ro nagabinda ka parthe baro ka bai bakan don ke jing su ka parthe Koblai me ubala pelong iagas nam jongi matir usumbai jongi kristan tos ngusune banai ba ia ka lengka jongka balang jome ia ka bala pensngem dagas nam jongi rikoi u Charles lewanga bat ki paralog jongu en pelong kabaseizo bakan penmi ame ia ka jingot bakar hai bat kabam jupep da utrai jeng yuji sukri sukun jame uba im bat sen shareng katat me haga jingelang kawai jeng men sem bakuit ublai junam la junam Amen. Kajing pule na kikam jongki apostol hakito kisgi upaulos ola phakte na Miletus ya Ephesus wad ola khocha u yakiten men gisan ka balang bat haba kilawan sha u ula ong haki phihi phitep kumnong ala im hapdeng jong phi baro shikata na do kasngi banikong bangla poy Asia da ka ba shakri utrai da kajing snori na do kada nut badak umat badak kajing tenju ki bawan hap hanga da kajing sela jong kichu ba kumnong am shemna pe banya thu hapi yak ek bala ban permentoi bat ban hikai phi hak ba pau bat ki ying jong phi dak basa kia kichu bat ki kre kumchu ek chingkala ka bamut shau blei bat ek chinge cha utra chungi Jesu Christ bat menta khmi ngan le cha Jerusalem bala sha kan to man sim klenda tip ayu kan chia hayanga hangta lando anakata ka bam sim ba khoj ulama hamenga bahaman la kanong ba bat ka ching sha set bendi bat ki ching shitom ki apyanga Henry ngam nyue ka ching imjonga kum ka ba don dor lane kum ka ba kor dor hanga tang bangan la ban pende be ka chimare thong ba de ka kam ka bang la yo priang no tra Jesu ban pen bnai ka gospel chong ka ching ai eu play bat menta khmi ngati ba ma phi ba ro apring ki bang la ya jalap ya ka hima ba phin om yo issue ya ka khma chonga kum tang ye thu sha ye phi ha ka ne hi ka sngi banga khoi na ka snam chong phi ba ro na bangam shimla rit na ka benta ban bana happy aparo ka wei ka jing thumu chong play ka ktin chong utrai Isang Sim jingruai sam jupu pra number nyospa sampulai. Nyospa sampulai. Ingruai aktifon ba sam kidikot nyo adu ispo.
sim ke jing shisha umanya sabat pijuro. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrai undon reng kad bat pim. Kajimpule na ka gospel ba kuit kat kum u ya anis. Ujis ula kamir shabening badula ong kopa kapor kalapoi to pindon buram ya ukun jame ba ukun undup pindon buram yame namar mela ai ha u ya ka bor halor kibruyu barra ba undup ai ya ka jingim bamjikut hakito barra kiba mela ai ha u but kane kalong ka jingim bamjikut bakindup itu yame uble bashisha marwe but ya u Jesus Christ uba melapa nga ngala pindon buram yame ha ka perte ba ngala pindep ya ka kam ba mela ai yanga banle te minda kopa to pindon buram yanga hakama jome dakata ka buram kaba ngala don batme shwa ba entau ya ka perte ngala pen pau ya ka kerteng jame haki briyu kiba mela ai hanga na ka perte kila long ki jame but mela ai yaki hanga but kila sumar ya ka keten jame te minda kitip ba kiye baro kiba mela ai hanga kiwan name naba ngala ai haki ya kiktin kiba mela ai hanga but kila pedyang yaki but kitip da shisha bangala wan name but kila ngeit ba mehi mela pa yanga nga duwai nagabinda jonki ngam duwai nagabinda ka parte henry nagabinda kito kiba mela ai hanga namar kilong ki jamme baro ki jonga kilong ki jamme but ki jamme pat kilong ki jonga but la pendon buram yanga haki but minda ngam don shu ha ka parte henry maki ki don ha ka parte but nga wan shame ka gospel John utrai Ke jing yara yame ku Chris. ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ ha ka gospel minda kasngi ngiyos ngo yaw Jesus bad ka jing duwai jong Jesus kumulindo udang duwai nagabinda ka parte kumulindo bad udam penjanai ya ka parte bad ke senran jongu da kene ke jing duwai kumulindo bad ha kene ke jing duwai kaya ka ba Jesus angnut ba baro mangi nginelang kawe badu Chris bangelang kawe badu pa bad baleng ide benlong kawe badu pa baleng ide benlong kawe badu Jesus kenamba ngindup yo jingim bam jikut ka jingim bam jikut kalong kane ban itu ya Jesus ban itu ya upa kane kalong ka jinglong ka bangide bandon ban poisha ka jingim bam jikut ban itu ya uble ban itu iya ujisu ngi treshitom namar ngi jan badu trai ha ka jingduwai ha ka mas bakuin but baru ki kammen siam kabangile kadeben yarap yangi ban itu ya uble ban itu ya ujisu ladangim itu ya ujisu ladangim itu ya uble ngimla banyo jingim bam jikut haba ujisu itu ya uble but itu ya ujisu kabamot ka jingim jongi barakawe kade ban kerlalong kabajanai sisin bang itu ya uble but itu ya ujisu ngide ben sautu kaya ka jinglong jong uble kaya ka jingmur jong uble kaya ka jingkwa jong uble nangi iwai pa iwai bangad ladangi puson halor kane ka pang ngila bantip ha ka por jisu badon ha kane ka parte nadu ka por jisu la wan hiar hadu ha kane ka parte hadu baula kiyo shabane
ula terwa hangi bun kie ke baro deseng ilaban bu hinyu tili kie ke baro kabau Jisu terwa hangi bangindup itu ya Jisu bangindup itu ya ublay kenambang ini ya jingimbam jikut kabaning kong kabau Jisu terwa hangi kalong ya ublay upa Jisu la hikai yangi ban kot ya ublay upa jongi kumba kot mau nagada kadau Jisu la hikai yangi ya ke jingduai kopa jongi bad ublay ukerlalong upa jongi ro nangda ya ka jingtarwa baar kabau Jisu ai hangi kalong kaketin ublay Jisu ula keren ya kaketin kaba ublay ula hikai ublay upa ula hikai kaba modu Jisu ula penyetu yangi ya kaketin jangka beneng lemba ka jingi kai jongo mindangi don kamban im ya kaketin ublay ngideben id ya kaketin ublay ya ka jingtarwa balai kabau Jisu la ai kalong ka Eucharist bakoi ya ka met pat ka snam jongo padu Jisu wong jaru babam ia ka do jonga padi ya ka snam jonga udon jingim bam jikot nanda ka balai kabau Jisu la ai hangi kalong ummen siyam bakoid ba ngannum ino iepi kunswet ba undon bat pi hadu bai ka perte badun hikai iepi syapang uppa syapang Jisu kane kalong ga jingtarwa ummen siyam bakoid ba basan kabau Jisu utarwa hangi kalong jingsuk hadin ba ulami pat naka jimmi pat Jisu ulai kublay jingsuk ya ki apostol ka jingsuk nga ai happy ya ka jingtarwa ba hindrio jong Jisu kalong ka Maria teisodi ka ula tarwa yangi ya ka kemi beneng jongu ya ka kemi beneng jongi kum ka kemi jongi badu Jisu utarwa ilaban nong shua ba unyap kabamud ka jingtarwa babatam ka jingai babatam jongu Jisu kalong ka kemi jongu shua ba unyap ngitip bun ki brio shua ba kin yap ki kot ya ki kun bad ki kemi ki pa ki kran e ye ha ki kun ki terwa e ha ki kun ne ki ai e ka bakar pang kala balong jingsneng ne ka spa ka pel ne ka jing don jingem shua ban yap Jisu wai hangi ya ka kemi bani bad ka jingai bad ka jingtarwa ka ba hinyo ka ba Jisu ai kalong ba ulahi kai yangi bangindup late banyalap ya ka kubar baba kam mission ngidon ka kamaramru ban pendap ya ka mission ka ba Jisu ula bu hakamajangi habang istang ban pidiang ya baru kini ki hinyo tili ki jingai ka ba Jisu bu hakamajangi ngin khalalong ki kun ki bajanai tam ha ka jingem jangi ngide ban pentre kam baro kine ke jing tarwa jongo Jisu kam ta mega holy Eucharist bad ka jimbam ka jimpidiang ya ka met bad ka snam jongo Chris bon ki brukim sautu ya ka ne ka benta bad ngide ban sautu ya baro kine ki hinyu tili ki jingai jongo Jisu ngide ban penbura baro kine ki hinyu tili ki jingai jongo Jisu kanamba ka jingem jongi khalong ka ba kham seizo ban penseiso ya ka jingem jongi ban penjana ya ka jingem jongi Jisu tarwa hangi ya ka ne ka jingai kerpang kramba ngindup laban pendon burom ya upa kumba Jisu la angnut ha ka ne ka jingduai kumno ngilaban pendon burom ya upa haba ngi kongo ya Jisu haba ngi le ya ka ba Jisu la kindu yangi ban le haba ngi sautu ya ka jingdarwa jong Jisu bad ngi pen yem janai da ka ne ka jingai jong Jisu naga taga daw ko himmen ko para tolong kiba imba ya ka jingim pipuson yala de khato ngi pendap janai neyam da ki ne ka jingai ka ba hinyutli Jisu ai hangi hadu katno ngi don ka jingade ka ba bad baro ki ne ki hinyutli ki jingai jong Jisu hadu katno ngi pinwandur ya ki ne ka jingai jong Jisu ha ka jingem joni lesing ilong ke balle katto katne ha ka jingim lesing duai ha ublai uppa henre ngimju id ya ka Maria tesoti lesing ilong ke ba duai shirgem parabor ba ngilong ke ba id ya ka jingsuk henre ngim don kata ka jingya jan badu mensi em bakoi
Lesing ilong ki Kristan ni perkan ngidang lebha. Hendra ngimju pli ya ka Bible ngimju duai ngimju puson ya ka tenu pale. Lesing ilong ki Kristan ki ba perkan ni pendap jana ya ka jimpule ka tenu pale. Hendra ngimju don jinga jan bat ka Eucharist bakoin ngimju pidiang ya Jesu ha ka met bat ka snam jo. Lesing ilong ki baong ilong Kristan ngilen na dong syadong ha ka jingim jonga. Hendra ngimju shimenta ya ka kam mission jongi. Ngimju kit kli bha ya ka kam ram jongi ben pen priang ya ka kubar bawah jongo Jesu. Kade haba ngi pendek baro kine hinyu tili ke ka bau Jesu ai hangi ngi kalalong ki Kristan ba pendon burom ya Jesu ngi kintiu burom ya Jesu ngi duai ha kane ki Eucharist bakuin naga binta kane ka jing tarwa jongo Jesu naga binta kane ka jing hae ka bau Jesu bu ha kama jongi Jesu ba i karko karto yangi ngis ngongu yame naga binta ka jing don jame naga binta ka jing ai kini ki kinyu tili ki jing karko ha ka jing im jongi bangiru in pintrai kamba bangin dup im ya ka jingim kabajanai ha ka jingim Kristan en ya ro ya utrai Jesu Christ Shalom, shalom, amen. in plai ya ka jing et ka jingi nganget how play pa badan por baro nong ta ka beneng ba ka kendau but how Jesu Christ ukun ba marway jungu utrai jungi Yau bala pun na mensim bakuin, yau bala kana ka Maria teisoti, ubala shale bein hapo Pontius Pilatus, la sanar panayawu, ulayap la tepyawu, ulahyasha ki bayap, hagasni ka balay ulami padne ki bayap, ulakio shabening, ushangsha kamon ublay upa badon bor baro, nangda unwan pad ban bishari ki bayim ban ki bayap, ngangit ho mensim bakuin, haka balang Catholic bakuin, Haka jingya sila kiri koi, haka jimma iki pop, haka jimmi pat ka do, daga jingim bam jikut. Amen. Parlai spa in your fusa. Toya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jompi. Kallang ka ba piniang hun ha ublay upa ba don bor baro. Try being ya ki jompi. Nagabinta ka jiro Bedoro beteng jomu. Kejumata yang ini berkalang ujung bahawa. Ngitarwa hame ia ka jingkinia ko trai. Da ka ba kerpad rit ba kumba mela ai hakimatir bala kerku. Ia ka jinga bakan kamla kabayap ban ia ka balepop. Kumdaro men perlong yangi ban shakri ha ka duan jame da ka baiti yalade tang hamehi da ukris utrai jangim. Amen.
utrai undon rengka bat pim Mereka bertiru. token tiu yala ki donur Tiru ki sautrai. tongin aingu ya utrai ublay jangim Rasong hok berketegi. dashisha kalong kabashong hok bat ka bade kadaiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrad ko pa bakoid ko blay badon bor bat bam jikut namar kasnam jangu Charles Lawanga bat ki paralok jangu ya kaba la play ben pla ya ka kerteng jame ha kaba pertu bud ya wu Chris ka pinpau ya ki kam ba pla jame da ke ba me pinjana ya ka bor jame ha ka jing thalot jangi bat me pin khalai ya ki ba talot bor ben saki yame lemba utrai jangi yu Jesus Chris bat namar katta rengkat bat ki bor janga beneng ngiyai mane yame ha ka ne ka perte da ka bat perta shi junam sha ka buram jame tongin kot kerpad yau men siam bakuit halo jangi halor kene ke jing tarwa bakuit jangi au blai upawan payo men siam bakuit halor ke jing kerpad jangi baro rengkat baduni upo bat kawain ngidwai bangi long ki kun ke papendep janai baro kini ke hinyu teligi jingai ke jing tarwa jongo Jesu bangin dup yo jingim bam jikot larangi duna eye nginang kot kerpad yau men siam bakuit ben pensotu shushu yangi bangi long ki bajanai dashisha melong ba koit kotrai katemei jong ka jing koit barom namar katangi karpadia me to pen koit pen kandang ya kine ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya men sim jame kum ka jer halo jangi bakin kerlalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashitom ula shim ya upu pada ka baingu yame ula kdia yavu badula ai halage senran u om to shim batobam na kane pi baro ne mar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti na ka benda jompi Hakaju karukam endal alayabam ula shimya ka kuri badda kabaingu biang yame ula ayaka halage sinran uom to shim batto dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut yakaben penmi naga benda jumpi bad naga benda ki babon naga benda ka jimmap igipop taleya kane ban kan mau ianga Kosnam bakardor jango Chris ta pen koid yangi pen koid ya men siam hadem pen koid pen kia ya ki bapang gi bashitam baro ya da yangi na obamen na ki kalam ka jimmaya jongka jinge
Namar kata, ngi ke ba penmenta ya ke jingia bat ke jimmi pa jongu, ngi tarwa hame ko traya upu jang ke jingim, badia ka kuri jang ke jim penim. Ngi da aing waidem, namar mela nyu yangi ke ba bit, ban yang hakama jamme bat ban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadia me, bangi ke ba yo benda hakamet bat ka snam ukris, ngin long ke ba la penya tali kawe da umen siem bakuin. Token mau ko traya ka balang jamme, kabala priyang hasatala ka prate, bat to penjana ya ka haka jingin, rengat badulio upabakoi jangi, uvilbat ubishap jangi, but baru ke lingdo, but kirinium. Token mau lemro ye ki himmen ke para shinrang bat kinde, ke bela yoti ada ka bakrmen ye ke jimmi pat, but ya baru ke bela klat no haka jingis ne jamme, to priyang ye ki shaga jingshai ka kama jamme. To isene yangi baru ngi karpadia me, barengkat bat ka Maria teisoti bakuit ka kami jango blank, u Joseph bakudo kurim janga ki apostol bakuit, u Charles Lewanga bat ki paralog jangu, but u Francis de Sales bakuit, but baru ki rikoit ki bela pensngaba eme pateng la pateng. Ngilong ki babit, ben yo ben dalem haga jingim bam jikut, but bangin ra but ben don buram yame, da u kun jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu, kanlong hamayu blayu pa badan bor, haga jingelong kawe jungumen sem bakoid, barro kaburam bat ka jingero, junom la junom. Amen. Kohimen ko parato ngin duwai kumbau Jesu lahi kai yangi, nakabinta paro ka jing don kam jangi, bangilong ki kun ki bayai rengkat padu trai, daga bapindep paro ki kameram jangi. Kam dame hakaba pintrai kam yaga jingai jungu Jesu kam dam hakani ki por nakabinda umensi ambakoi bangin pediang pura yaga jing tarwa barke sap ka pong jungu mensi ambakoi barke jingai barke so jungu mensi ambakoi haga jingim jungi kopa jungim ba habening kalong ka bakoi kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakandau kumba habening toai ngiminda ka jimbam jungi ka bahala kasni Badamap ini kering kang jani, kumbangi rangi map ikabeles niu yangi, badwatilam yangi shaga jimpen shoy, henry taplight yangi nakabas niu. Toplight yangi ngi karpart ko try naga jingsi niu baro, haga jingspun jamme, tai jingsuk jingsain hagis ngi jangi, kanamba daga jingarap ka jingis ne jamme, ngi light baro bona ka pop, pangin yo jingeda naga jingjin jar baro. Kadangi dangap kemilindi ya ka jingkermen bakui, but ka jingwan pa junganong penim jungi u Jesu Christ. Nama kesumbe kalong kelima, kesumbe kabor karom sinau la sinau. Kotrai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jame ka jingsuk nga happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe tigi pop jangi, Henry ya ka jinge janga balang jame. Bad haga jings pun jamme, toai haka ya ka jingsuk, bad ka jingyat likhawe kat kum ga mon jamme. Mame uba im pada basensha, junom la junom. Amen. Ka jingsuk utrai kandon barabo rengka bat pim. Rengka bat biru. Dap da ka jingi do Christ tangin ya ingo markelia. Hakami ukun lambaro jungo pale. Hakami bakit na ko pop jungo perte. Sukit to ke bala korcha ke jingkawai jungo ukun lambaro.
bagas nam jung Chris Kendrick. Kotrai Jesu ngis ngongo yame nagabinda ga jingai spon jamme yaga met bagas nam nagabinda jangi bad hapateng hinyu telige jingai jamme kayu krish bakoi kamet bagas nam jamme kalong ka bakardor tam Jesu ba ye ngis ngongo yame nagabinda mahro mangi kilayo lahat ban pediang yame hagane ga por yaiti hame man la paiwei ki bashimenda hagane ga mas bakoi kamda me yakiri ki himen ki para jangi ki bashimenda online karko khardo yaki pen khoi pen khya yaki ba phangi bashitam don bon ki himen ki para don bon ki nangles bon jangi ki ba phang menda ki bashitam menda menang katha yaki menang pen khoi yaki kamda me ko Jesu baro ki ba don haki hospital ki ba late menda gas ngi ben shim chemotherapy ki ba shim yaga dawai na mar ki pang cancer ki ba yap shilia ki ba pang zoin ki ba pang haru kam haga de kat men jangi menang katha yaki menda menang pen khoi yaki menda menang pen khalai ni ka met pan men sim jangi menda menang kindi buram yangi baro daga bor janga jingai spon jamme Jesu wan shangsa hapo jangi wan kindi buram yaki himen ki para ki ba talot born ba men mahapi ki pop jangi menang pen ya jan yaki baro shaga jinglong upha barga jinglong paneng ai boring ko Jesu hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Karko yangi ben goy yangi Jesus belai lord yangi Jesus now bam and now so do kre now baro ke jingale jungu Jesus vai dia da sumar yangi iwei pai iwei da ka snamba kardor ka jame pindo na ka voice new jungu bam bad ka bo jungu kinyang ha ka men ka bar jungi hallelujah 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 hallelujah
Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To tongin duwai nagabinda baro kajing tumo jangi kamtame nagabinda kajim pen jampura nagajim pen chitam shipor haunius nem jubilee da kaba le yaki kam isune man kasngi kanamba ngindup lab and pediang yakajinga ejungu jisu duwai koppa uba happening to ai bagajinge bamela ai hangi how kun jamme ujisu kris ukimen jangi but bakat liding janga jingir spoon kan klang haki donu changi au men siem bakoi kan kersiu biang hangi yang gajing kermen bala kerku naga benda gajing wan janga hima jame to ai baka jinga e jame kan pen kan lo lur yangi shaki nong lur lingka bam ju shang tai ban bet ye sembai janga gospel to ai baki to ge sembai kan pen kan la dur na shapo ya ga jait pen riu padia ka perthe mariam barok away Haga jinkami linti batikana yaka bening batimai bat kaperte batimai haba enda yaki bojung bamen la wingno kaburom jame kanten shine juno to ai baka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ke pilgrim janga jinkarmen yaka jinga nud yaki tia jingan show habene ai baka ta ka ju ka jinga e kan pensa priang yaka jinkamen bat jingsuk junganong sus pa jangi satala kaperte Shame ko blay jungi bala kerku junam kalong kaburam barka jingaro junam amen kopa jungim ba habening kalong kabakui kerteng jamme hima jamme kalong kamon jamme hakendau kumba habening to ai yang iminda ga jimbam jungi kabahala kasngi padama yangi kerengkang jungi kumbangi rungi map yaga beles niu yangi padwa delam yangi shaka jimpan shoy and rei tapalai tingi naga basniu amen Kublai Komaria, Kabadap Tagachingae, Utraidin bet Pal Karkuya Panap Tankende, Pala Karkuya Sopo Jumpa Jesus, Komaria Bakui Comijung of Play, Duaina Kapinda, Jungikinum Pop, Minta Bakaporka Jingiap, Jungi Amen, Kaburam, Haupa Del Kun, Badman Sim Bakui, Kumba Kalalanga Bamining Kong, Kum Juminda, Barabor, Junam La Junam Amen. Tong in ya Duai. Ngila yabam yaga sakramen balong blay kotrai kadba ngiken mau yaga jingjop jangi matir bakui jame ngikarpad bakata kaba layarap yaki bansha yaga jimpenchitam kanai hangi hakamat ki jingtenju yaga jing scam janga jingate batka jingi dau chris utrai jangim amen utrai undon rengka betpim blay badan bol badan karkuya uppa parukun baru men siem bakuit amen ya lesuk pan pen bana ka kubar babha jung utrai daga jingim ka jampi Istango ya Nambar shispa Eniro yutrai surprise,